hadin ke jengud jingnam na kiliang kipat ba nongsong snong jo kathan mau sunram halor ke jinglum boarding daka SAI Computer Limited kabala kiu ka bailat na kiliang kinongelam ka National People's Party kabakantup na mau sunram mau plang maranikor kila dawanak sorkar ban wengno ya katei ka company habai keren bekilar pathai kubor ba HM sangpleng wala pentip hadin ke jingyai budin kinongelam ke NPP na kilai teliki constituency na kaliang menteri rang ba kajela kurat sangma ula kular pan pej bnia shwai kani kakam halor ke jing dawa wegno ya ka company SAI kabasam boarding ha ki than motion ram ulong ba ha jing ke kendo badu menteri rang ba ula manjur ban wegno ke jing yate ya ka SAI Computer Limited bat sam boarding ha ki than motion ram bat kermen ba gini ke kiniat sngi kani ka company SAI kan mi no bat kanam la shu ban sam boarding ha ka than kum ki leaders jong ka NPP baro naka Mosram constituency napo Ranikor constituency bat kunju napo Kamoplang constituency nilaya don kejingalam halor ka kam bade bat ka sai computers ka bade page ka boarding hakini gilai tuli ki constituency jungi shathi Ranikor Mosram bat Moplang jukwa ban pentip hakmat jungki baro ba takajing budien jongi kumni ki leaders jongka NPP bat nilai kendo ya chief minister bat bu ya kajing dawa ban weng no chisendan ya kasai computers limited kabade pe ya ka boarding hagi tanjungi bat nilai ya ban budien bat chief minister biang menin janmiet hadin bangilai kendo ya hayeng jungu hakasan tarik hakaba uong chief minister ba undang pek benia ya kani kakam hakanu kedur ba un pediang ya kejing dawa jungi anda menin janmit ka kunhun jungi kale kendu biang yu chief minister bat la budin batu but chief minister u la munjur ban terminate no ya ka kontrak jong kasai nginget ba kakam pan terminate kadang ya syai pat hapo ki kendiat sngi lese kan sapoi ka order ba kasai ka di ban mi no nang the na ka thain jungi ta kalong ka jing puntip yang ta ju hi baro Sashisien masuban ai kuble yu chief minister hadin bangi yo kundu hatu sngi ha ka yeng gejungu tu si men step men santarik but na ki dawam lakyar ba ngi khamla ban ye penbe ha tu sngi ti menen ke jemit ngi yo bani kundu ben sasisen but ka kubor ka bos mutnat kalong ba ulai ka assurance na klien ke jungu ba ya kani ka sai company kumbalong menta un terminate no na kani ka Mosram block Ranikor block but na poka Moplang block kunju te ka ba kani baro ki ha poka Mosram subdivision te ngakerpa digi pajba ba kinchu yesha hakini ki kendiat snihi kumbangla batai phi bakan terminate no te sob ha yesha bat ngira tikna ba nakaliang jong ka sarkar kala shimkia hadin ba ki yosno yaka jingod jong pajba te nakaliang jong sarkar kila kular bat kin pendap no hakini kam hakini ki kendiat snihi